ïa ka jingkyntiew sha baroh ki nongshong shnong hapoh ka Dorbar Shnong Tympang Iawmusiang, ba ha ka 12 tarik une u bnai, ka sngi Thursday, ha i por 2 baje i janmiet, daw em ka jingpynshai paidbah kaba daw man ha ïing skur ka shnong. Hei wa ïatoh ka mon u ei sikai ïa ki khynroo khyllood ha kaba u ïeng ki u ïeng ha ki kjat ki ïong ki, ha ki rukom seng khih seng khat, kam ki rukom dai bam harud surok, kaba mut standing net. Ïa kane ka jingpynshai paidbah da bei poisa da ka Office Labour Department hapoh ka jingpynlai ka Meghalaya State Skill Development Society. Khnang ïa u ïoh bha ki jingtip ki warap paka, sngewbha pynleit ïa i por i wa kordor i ïong phi u wan sha kane ka jingpynshai paidbah kaba daw man ha ka 12 tarik une u bnai, ha i por 2 baje janmiet ha ïing skur ka shnong. Khublei shibun.